Ko himen ko para baid hautrai Jesu Christ. U Jesu ukran hangi mindakasngi halor ka jinglong janga hima uble. Ka hima uble kadon hapadeng jangi. Ka hima uble kadon hapo jangi. Bad ngimla ban yoi henre ngila ban sautu yakarukam tre janga hima uble. Katba pidang snap ianga kahima ubale katre hapo jumpi iway pa iway. Kama ubale kadang seizo hapo jumpi. Ban snap, ban puson, ban le ikikam, ngidon kam yaka bor janga hima ubale. Bor janga hima ubale kabamud bor jangu Jesu. Bor jangu ubale, bor janga jinga e. Kalam ka jinga e jangu ubale, ngimla banle eye haka jingim jongi. Bad ka hima ubale ka stang haka rukam barit. Kadon ka jingstang barit manle ke jingstang jangka hima ubale haka jingim jongi. Kumbau Jesu ong syapang u sembai sinapa badu tiat ubatrekam ha pureu. Sembai sinapa ulong baritam. Omdon ki beriu ki bala ban kin kordor hadu kata-kata halor ki sembai sinapa. Henry haba ulastang ban he un kerlalong uding bahe kumba ong Jesu. Kumjur utiat katiat omdon bore ye katkum ke jimpe jangi beriu. Henry haba ngi kle badu pureu kastang ban kerlalong kabamayan ha kata ka jimpen don kam ban shatpo. Ko himmen ko para haka ju ka dor o Paulus bakudu ong hangi manlaki ingasen manlaki kimikipa manlaki shikurim kideben slotu kaneka jingtre kam jonga hima uble. Ujisu ulatrekam haka balang man ka kelipman. Haba ong ujisu utrekam haka balang ne ujisu ulong uklido janga balang mod ujisu ulong klidu jang iway pa iway. Ngimla banyo i kataga jingtre. Ngila banyo i hakikam. Hakaju kaduru Paulus bakudu ong ka jingstang barit lese ka jingid barit ka jingsngaulem barit ka ketin badon buram ka ba utenga ne katenga ki yakren para maki ne kinu ki jingle isne hapadeng jonki but ki kun ki ti ki jonki kalong kaba yasrim bad ka jinglong jonka hima uble de naga daga daw u Paulus bakudu ong utenga ne katenga ki habenang ban ya burom markelia kumba u Jesu ula penkuit ya kabalang daka bad kaktin ngiru ngidon kamban penkuit ya ka jinglong jongka hima ubale kabadon hapo jongi iway pa iway. Haba kimi ki pa ki peit ikikon kideben yo i ya ka jingstang barit jongka hima ubale hakikon. Haba utenga upeit ya katenga udeben yo i ya ka jingstang barit jangka hima ubale hakatenga. Haba katenga kapeit ya utenga kadeben yo i ya ka jingstang barit jangka hima ubale hau. Banangda da ka tin bad ka bad ka tin kalong ka da ka shin jangka jinget. Ka jinget kabadon mangi kastang ban seizo but kastang ban yar but kastang ban kataya kiway. Haba ki kun ki peit ki kimi ki paru ki deben yo i ya ka jinglong jangka hima uble hapo jongi. Kaya ka jinglong jangka hima uble kalong ka jinglong jongu Chris. Ka jinglong jangka hima uble ka yesrim but ka jinglong jongu Chris. Kaya ka ba Jesu lele. Habangi puson ya person jongu Jesu gideben sautu yakane. Naga daga daw hakane ka sngi upaba kud po Francis ula pinmi kawe ka jingto kaba kerpang dilexit nos uble uidiang kane kalongka jinglong jongka hima uble uidiangi u Jesu idiangi u idiangi barabor minda
haba ngilong ki kun jong kane ke hima ubele ki jingstang barit baro kalong kumne balle ke jingstang kastang daga jingid ki kun ki burom iki kimi ki pa na marba ki id ki burom yeki ki mi ki pa ki burom iki kun na mar kadon kane ke jingid na mar ula id yangi na mar ka tangi don jingim ula id yangi ni don yaki baro na dong shadong nagabinda ki inga sem jongi klem ka jingi duble klem ka ne ka bor jong jisu batrekam ha po jongi ngimla ban im ha bat shi klip matru ha ka jingim jongi kane ka jingso tu kanya rap yangi ballong ke batrei borba ha kane ka hima uble kata ka mut man pai vai mangi ki badon ha ki inga sem ngi treben peniar ikane ka hima uble ki kon ke don hala ke jongi kameram kimi ki pa ki don hala ki jongi kameram baro mangi da kita ki kam barit baria ngi klelang na marba ngi don ga jingi du kris ka kata ke ying ka pau ayu ki ma uble ki kon ki burom ki kimi ki pa ki burom ki ya kershan ki stakata ke jingit kan stang ban par shabar ka stang ban pin briang ha ki marjan marpa but suki pasuki kane ka hima uble kan stang ban yar saudong jongi but ka jinglong jong ka hima uble ka bangistang ha ki inga sem da ka bas ngotu da ka ba pension nongrim halaru jisu kum tiat kum sin simbai sinapa ka stang ban he kata ka jimpen he kalong ka jinglong rikoi ngi vei pai ve ngin kalalong rikoi but kaya ka bang yo I kane ka jingit kam tri kam shu hakinga sem jongi naga benda ki dau barit baria ngi pinpra ikinga sem ngi pinja burom kane ka jinglong uble ha po jongi ngi pindu kane ka jinglong uble ha po jongi lese kalaban mi na upa ne ka kami na ki kon wat ka stamban pin klang ding kat kum ka jingkwa janga pertai but dai na kata ka daw ko himmen ko para bu na pdeng jongi ngim sngo hon ban imlang baduta ubru ngius ngo bonsi kinde ki ong ngam sngo tan na shu ban imbadu ne ubru ushin rang wong ngam sngo tan na shu ban imbad kane ka kinde ki kon kin ong ngim issue yeki kimi ki pa namar tangi indrung kin ram suda ngim yo I kano ka dakka shinjonga hima uble hakinga sem jongi ngim yo I kano ka dakka shinjongu jisu hakinga sem jongi ngio I tangi kamuksoi tangi kam bamen ngim don jing sukshu ngim don jing ishu ngim don jing sei soshu bat ki kam baro ki bangile kilongi kam pojai kane kadega jinglong kabang yo I bun sin hakinga sem jongi nakata ka daw ko himmen ko para ngidi ben sautu ningkong habang idon jinge eye lese don ge jinge per jingmod hapadeng shikurim pide ben sautu kine baro kilongi dakishon shinjonka jingele ben penhe pensan yaka hima uble hapo jompi but hapadeng kane ki dakishin kabapi pau lese hapadeng ge jinge per jingmod ne ge jing so si babun jai lese ge jimpang jing shitam lese ge jingto kine baro ki pen kreya pi ben penyar ya ka hima uble henre hakamat kum kini ge jinge lada pistam ben do jingkermen lada pistam ben buno jinga ya jisu kaya ka ben sajia ha ki kamaram ka bau jisu labu hapo jompi klam sei soshu bad kata ke jinglong uble kampaushu napi upa napi kami napi ki kon bad ngi kalalong ki kon balajat but jisu kot uvering ivei pa ivei ban treshitam ban sei habar ya kane ke jinglong da ka jings ngawrit mensiam ngin stang biang ladang impat la ban stang hadu menda ngin lei pai biang syak ata ka mensiam ba kongu mensiam ba pendrit nangta ngilaban te biang ya ka hima uble nadu ka rembe injongi jisun karku kardo ingi gidwai na ka binda ka ne ka jingai jisu ba id hakane ka lepman ngi it ka jingim jongi vei pa ivei ke jingduna jongi jingtalot jongi menang shimte pura yangi men pen sei so yangi men yalam linti yangi bakan mi ya ka hima uble na man la ki ingasem bad ngi barong in suk men siem ngin kemen bad ngin don ke jingit hapadeng jongi karku kardo ya baro kini ki kon ke bashimenda ha kene ki yukrish bakui ki basngap ya kene ke jingi kai bakal long ka basizo man ka kelip ma ha ka jingim jonki en ya ro ya utrai Jesus Christ
Nam lai chi nam amen.